Ka jingya kren ya ga jingya dei jong ginong sinsiar ga jongi hagani keri ka jongi ru lada ki le beng mo kei kuma ngalaman ong kuma ngiu I gini gesni nado ki por kala adap ru ngalaman ong ki bas sinsiar ki ong te ki ong ki pek ya karep karyang ki ai kita ki jerap nrei pose lada ki nong rep ki layo kita ki pisa ki ram ki bang lani ta ki ai ka ba ki thung ki tep ki ri ki jingri ndai da poi ha ka jingdi ha ka yo pat ki haban ditador ha ka ba ki la penlut kum ka nuksa sung no lai pho hajar ki haban di pen bantang lai sa hajar te don kum mangayu I ha ki por ka ba mentale ba don ki ba haban subret no kum turu lani ban sam pen ban te kani kalong ka ka ba blai wong kordit ya ka ba sinsyar ki ba le ben kum ta ba muan ra ya ka hok te ka ba nganga yo I ha jing shem jong nga klong ba ka bible kum ma kala ong naka siti ka ba ar ka jong timothy naka to kala nong ka ba lai khot ka ba khan riu bat khat nyau kong ba ka bible ka dei ka ta ka ba blei ula ai kum ka jing hikai ka jing sneng ka jing pen bek nang ta kata ka jing ya lam ya ki briu bakin ya ya kalenti ka hok bat ikita ki jingle ba pha baro te pasa te kumba ngala ai ka jing lam prang ba kumbang yo I kini ki nong rep kham tam hakani ka jela ka jongi kumbang yo I dala ki jongki khamat ba pli kumbong kani ka kentien mo kham tam kini ki nong tho ko bor media sajong kat banang rep nang serdep hi ka susun haging siang wangi pech ki ri jong ka perthai le ne wat hagini ki wei ki jela jong kari India ro lakum num ki nong rep ki yo hi ka jing phoi da ka jing man toy nrai hang ni te ka ba bun ni ka long ka jing du nong su ya ki nong sin syar ka ba kat kum ka bible ba ka ai ka jing sneng ka jing kraw ha ka jing le ben i ki nong rep la ni ki pai ba la ka ri jing ri la ne ki baro ya ki trei ta kum ki brio ha ga ni kari ka Emily ke East Shillong ka Dr. Prin Lingdo ka baderu ka menti sorkar barim ka babat ya katanat karep karyang ka benpau ya kijing sngo pang mensi manyo I ya kijing jo ginong rep kamtam haba herdor ki marrep haba kren menta ka sngi ka ko ngamprin ka laong ba kijing herdor ki marrep kamtam ki chhor ki chhap ka long ka ba sngo si shisha Nrei haka joko por kala ong bagi don bun ki daw ki bayalam sa jing herdor ki marrep kamtam ki jhur ki bala ban puut no kloy bat kala banjur ba kan don na ka policy ka bayade bat kani bat kala kentu ya ki nong rep bakin chim ya ki jingerap ki ba ka sorkar ka turba na ka banta ka jongki ka kermen ba menteri rongba ka jela unsa chim ya kani ki jing ki nong rep Nrei haka wi ka liang kala bu jingkli pat ya ka khas hills autonomous district council KHDC ka ka benta bakalale bakanya dai ki nong rep naba kilasha banbeng kum ka jingkrong ha ki kerdop ka jingot kilo ya ki marrep 5 minutes later Hills Autonomous District Council kabalalam khmat the Voice of the People Party Working President ka khnam uba Thomas Pasa abakran shkila pathai khubor ulakno ba ka jingdon ki khardop jong ka council klam da board kandon kala penlong ya ka movement banwa jingtep lengba ka RTI namar ha ka jingshisha ki khardop hababu ya ki day ban khot lengba ka jingpente pajba da ka advertisement ne tap tender da ka bapathai lengba kilat pathai khubor handrai kumba ka pau menta ki babon ki khardop harilom khasi jong ka council kisuyang klam dan jingtep pajba kumba ka day ban long handrai la shu ai sop tang shakita gibru giba ki mon Shushu ulaya thuru bahaus 6,000 arposan nakaliang kaknam kaladab banwad RTI balalap ya kajing ay sop ikishipot ligi kerdop klem dapen benapat ba kabakat kum kadaw balak penpau nakaliang ka isi badai nakajing kem palat kapor kabala penlong ya ka isi bakan hak ban supelai ya ki tender klem dala shu ban benapat ba ne kata ka open tender kaba nakaliang kaknam kalapadiang kata kadaw kabakila ay nakajing kmi lentiru bahagi senam banwan
kinle hakrukam kabadai kata ban khot da ka open tender na ka banta kini ki khardam Henry habai daypat nagabanta usnam arajar arpun rio hadu arajar arpun nyaw khaba persang banwat beniak biang lengba ka RTI lalap biang bayaki tender jongki khardap la shu ai sop klam dapen benapat ba kaba kane omla ban pediang satya bat ka klam long ru kumba ka jingkmi lenti bakan long kata A few moments later. Wak ban bu ke jingkeli yaki nong wat RTI dan ni kita ki RTI aktivis lani ya kinu ki NGOs lani kinu ki political parties ba kajingkli jonga kalong ba kai ka penlong nga bangan wat jingtip ya kani la ka don ne em kata ka public notice lani kani ka jing kenok ba mi lang ba ki press ki media bala ai sop bat ka jing kiu tel prat li sha ka khatwei teli kalong ne em ka basisha ka penlong nga ban wat jingtip namar ba Ngasyu ibet man kapor ya ka RTI report tang jong ka Kasihil Autonomous District Council. Kapa penlong yang aban bu ke jingkeli kalong syai ka RTI report jong ka Jantihil Autonomous District Council. Syai ka RTI report jong ka Garo Hills Autonomous District Council. Pi hangni ka along no ngiklet ya ka Garo Hill Autonomous Council ngiklet ya ka Jantihil Autonomous Council kom kinong wat RTI handai ngila target betang ya ka Kasihil Autonomous Council di idon no tang ijing sngotu ba kamlong samut kendiat ba balai ka ai kadau ba ya ka Garo Hill Autonomous Council kinong wat RTI kimwat ya ka Jantihil Autonomous Council kinong wat RTI kimwat handai kiwat bet spesifik ya ka Kasihil Autonomous Council bat ka RTI ka kiwat lu kamlong ka pasay namar balay ka ay ka ba ki brief lang ba ki press ki media bat ka ay ka ba ngilap lang ba ka jing sisya kaya per siya benang siya kandaw ya ngait ba nang ni siya kamat ki ba ay ba kani kadlong ka jing hikay ba ka jing sneng ya ka ri ba ka jat manrewi para na sa sunong ba iej ba ya kinu jing kento bat kinu jing keno ki ba mi lang ba ki press ki media lan ki rensan social media pa per ngimpat day ban pediang kerki i don kam ban verify shwa ban wat jing tip shwa nang ban long ga jing pensisa bangin su pediang keluma rei kom kino sosnong ki bala start ki bala syai nginom up yanu ban yalam baklai ni andrei ni day ban long mangi ka jing syai syapi imlang ka salang ba kai ru datangi wat shwa ka jing sisa ha shwa bangin kenok bat kentho kandei ka kubur ka basno tenat bat ka kubur ka bantai namta kari be kejat penriu namar menta ngilej sakawai ka kamera ni ong ba hakatei kamera klem me kalai uswis bolaj andala rung ki weipat ki ui ba bolaj Swiss udon. Kadon pi kajing ya perang ta. Ta kata wat syania tangai ke ke ba kren utei boy rung ha kamera. Don kam ya piru ba pin lej rung lang ban wat udon nishan em Swiss udon nishan em bolai. Ngangat ba pila ya syai pat pila so tu ke ne kublai sibun. Kublai si hajar ngu ublai ungkulku ngin sekendupat aku kepuat. KMLA ke NPP ka kong Prin Lingdo Klamaham ya kiliang persya kamtam ya ka Voice of the People Party VPP ka balik panyasim mentah ka jingi hi apo Delhi ka pelong de kisamla puli habai kren mentah ka sngi ka kong Amprin kalong panchusim kabu panjau umat mersiang ka dei ka pamla pan pediang kalong ba kamlong ru ka babha bakin sim kabu namar lada makiru yo songsuki kala banwan keja kumjo bat kum kaliang persya kimde ban le klem nongrem hendai kide ban donya kecing kit kle yo bakan kerto kala namar baka VPP kala don sibun ba kecing bakla hagajaka ka baka sencar hake HDC Kerdan Universitar dan keren 4 skuti kumjoriti abdoa A few moments later.
ngilai ihi ketuka jingkren nak kawin naki MLA nanti nak lam kra constituency ya kaba kala kunthok ya ka hidwing jungi ya ka jinglet jungi stage for Delhi ban let ban support ya ketuka student movement bakim dei ban sim kobu yo ka kertok kala lani ban cry fox mo te ngarung sukwa ban penpai kum ni nak liang jungi yim sim ladon kata ka jimut ban sim kebu ladang ide ban sim keburu ni ha ban sim kebu namar ba ni te nak liang ka VP ki borokawai bat kumju hi nak liang ka VP state youth wing ni lami sekhmat ban penpau ki statement ki prepare ki media bat kumju ru nak liang ka state youth wing ru kala le stage po Delhi bana yak tuka jingkarsan yak tuka jingyaki yang dia po jantar mandat jongki students te maki kan film UI mo bana kaliang ka jongki na kaliang ka MLA lani na kaliang ka sarkari borokawai ngimi ire bakin keren syapang ka jingyaki jongki students ni te na kaliang ka jongi sumkhia yaki jingjang isopia gitu kijing bom kijing tiet untuk kipulit hangkia po nong ba Delhi kumjuru ngisopia gitu kijing di jong gitu ki question papers mo jong ka need bat khamtame ya gitu ki jing suicide jing simno ya khat jubor ya kala ka jong ka mensim mo aku ingut ki students ki ban simno ya la ka jong ka jing em namar ba ki kajing simno kajong king ismu thu ba kadai ka kajing syat mo kibriu kiba le sing ala bandong kiba mla ban thiet ya ta ki jingkeli de ki pholak ngiyo sngo ba ki dia ya ta ki jingkeli de kini kiba duk kiba jenjar mo kibarit baria ngasung thu ba kimla ban thiet ya ta ki jingkeli de kini hi da ka mensim da ka jing prestom mo ki penkre ya le de ban ya khun ya kan ka exam de kan ka daw hi imat ba kini ki student kila simno ya ka jingim jungki ki sngo ba kila syat mo ha kan ka sistem ka ba kan ka sarkar India kala kadon te ha kaju kapor hi ngasukwa ban ong kumni ba kajing kentho jong i MLA na polam kra konsensi hi bang isim kabu ngasukwa ban keli ngasukwa ban bo jing keli kumni hatu ki students ki ba nakeleng kari India mo kilami khmat ban ki hatu kini isim kabu hatu kini ki students ki parents mo ki badan po nong ba ne po Shillong akapor ban ki sport Delhi keladon ka protes ni po Shillong tu hatu kini isim kabu bat haka jo kapor ngakwa panong kumde ba kum ka chat benri ru ngimpat kelet mo ya ketuka kajingle jong ka education minister haki por sendam ki pemiswa mo ka chat benri kompat kelet adu menta ba kadon kajing sim kabu haki tu ki por ba idang long kum ka education minister mo kadon ketuka white ink kajing tak siali mo ya kituki jing tak siali ya kituki jing kini ki jing yele exam jong kini ki noi kai mo haki exam tungkam tungjam habidai ba jong kini kai hatu habidai ba kani pat ngasukwa ban bu ya ka jing keli hatu pi phim sim ko bu habidai ba kani khatam tena kali ang jongi ngisngo benyau ba ngi i ba ki MLA mo kinomik khmat ka ba u pat ba hi wa ai ka mandit pat ba hi ki lajit yaki balong kita kinomik khmat kidang keren kum kitu kicat kitien mo ba ka BPP hi kasim kobu ha ba ka lech sport dan hi ngi tingin ngap idu no ngin ya khmat bet namar ma ngi habide ki issue jong ka education ke issue jong student ngin yai mi bet khmat ban ya karshan habide bat kini ki issue pada ka ju ka foru mo ngindang tresir ham susu nang ni khmat hang ni apo Shillong ni po state jongi kumbai play hi hang ni po state jongi ru ki issue ru ki ya seriam hi mo naduk ka education naduk ki exam naduk ka tungkam tungjam le hi ka VP youth wing kalik khenra habaki patba kia information kia ut kia nam ni jumi khmat ban yarap yaki patba lani ki students lani ki candidate ki balik pan wat yaki kam ki jumki